pynïaid ïa ka election MLA ha u snem 28 kan peit ngor kyrpang ïa ka Jaintia Hills. Ngin ïakhun ba ngin ym ailad da lei lei ruh em ba u paidbah un ym ïoh ban pyndonkam ïa la ka jong ka hok. O nga i ïa ka jingkren jong u MP jong ka Rajya Sabha. Shisien pyrkhat la sngew ban ym dei ban pynlut por ban ïatai bad u briew ba la nang ïaid ka rta. U briew ha ka jingshisha ba la dei ban pynjanai ïa ka jingim namar ngi tip ba ngin ym lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Hynrei dang bun kam ban kren kulmar pynban ban ong ba ka VPP ka sngewtynnat ban leh gunda. Hei ngi leh gunda ma ngi. Hei la lap ba ngi teh jaiñiong. Sha kiwei pat ki district haba ki i ba ngi kren na ka por sha ka por ba ka don kata ka jingthombor, ka jingbym ïoh jong ki paidbah Pnar ban pyndonkam ïa ka hok ha ka por election. Ki kylli jingkylli ngi, o ka jia kumta seh shatei. Ngi hoi. Ki la ïeng ki briew hapoh u lain ban thep vote, ki hap ban ai noh ïa ka EPIC ka jong ki ha kita kiba wan ban pan ba kin thep hi. O kum kata ka jia, ani leit jia shane te la pluh ki ong. Namar ki paidbah ki sngewthuh ïa la ka jong ka por. Ngi kwah ban ong ïa phi, phi dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka por. Ngin jied la ngin pyndem noh ïa kata ka hok kaba ngi ïoh ba la pynkup da ka sorkar India. Tang namar ba ngi tieng bad ba ngin ïaid hapdeng ka jingjah burom ha ka longbriew manbriew, ne ngin ïeng rangbah ba ngan ïakhun. Em, kane ka dei ka burom ka jong nga, kane ka dei ka hok ka jong nga, kaba ngan ym ai mano mano ban pyndonkam bakla ka shong ha nga ïano nga mon, ïano ngam mon. Kane keiñ ka dei kaba ngi kwah ko ki paidbah ba ïeit jong nga ban wan ha kane ka por kaba mynta. Bad ngi kwah ruh ban kren da kaba shai ïa baroh kita kiba kam ba ki long ki nongïalam jong ka Jaintia Hills District, kiba long ki MLA, kiba long ki MDC, kiba long ki minister, ba ka Voice of the People Party kan ym kren tang da ka ktien. Hynrei kan dei khun haduh ban da pyllait war ïa ki paidbah jong ka Jaintia Hills na kine ki kam leh jubor. Hooid, kum ong Bah Bright, ka dei ruh kawei ka mat kaba nga la don jingmut ban kren. Mynta ki la sdang ban kulmar khlieh kita kiba dei ban ïaleh pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Namar balei? Baroh shi katta ban tang ka pla tyngka ka la biang ban long MLA, ka la biang ban long MDC. Mynta rben ka pla tyngka ruh ym pat shaniah ban ïoh long MLA. Namar u paidbah u la stad. Ki don sa tang kawei ka atiar kaba ki lah ban pyndonkam ba kata ka long ban shu pyntieng ko tympan ban byrngem ïa ki paidbah. Ngi la jop ïa kawei, mynta ngin ïakhun ban jop sa kine. Lada kim don shuh ïa kine ki artylli ki atiar kiba ki lah ban pyndonkam ha ka por election, kan ym don shuh pat da kawei. Kin wan da kaei shuh paidbah? Kin wan da ka kyrdan pule, phi la tip bha ka long kumno ka kyrdan pule jong ki. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka Voice of the People Party kan ïaid, kan ïatrei, kan ïakhun. Nyngkong eh ban wanrah ïa kata ka jinglaitluid hangne hapoh Jaintia Hills. Hooid, haba ngi mih ngi kwah ban jop. Hynrei kata ka shong ha u paidbah, u la i mon em ïa ngi ban pynjop. Ngi ïeh ïa ka jingstad jong u paidbah, ngi hun na ka rai jong u paidbah. Hynrei ngim kwah ban shu tuh ïa ka jingjop. Ngim kwah ban ïoh ïa ka jingjop da kaba leh bor. Ko ki paidbah ba ïeit, bad nga ngeit ba kane ka jingïaid lynti, o sngewtynnat ba ngi ïa don bynta baroh. Nga ngeit phin sngew sarong ïa lade ba phi ïa don bynta bad ka Voice of the People Party. Namar kane kan sa leit sha ka history, kan sa long ka history ïa nga bad ïa phi, ba dei ha ka por ka jong ngi lyngba ka Voice of the People Party ba ngi la lah ban wanrah ïa ka election kaba khuid, kaba suba, kaba lait na ka jingleh bor ha ka jylla baroh kawei bad khamtam eh ha Jaintia Hills, ha kaba ki paidbah ki la lah ban leit ban thep da la ka jong ka mon ïa uno uno u briew lane ïa kano kano ka briew kaba ka mynsiem jong ki ka kyntu. Mynta kane, kaei kaba ki riew paidbah kiba don ha kano kano ka jaka kin shngaiñ ka mynsiem.